Voice of the People Party VPP State Executive Committee lingbau Dr. Kara H. Shen, Vice President, hagajan mit jong arpo pratare ulber arjar pusan kalapajing bentep bakal be seng sipor lani suspension yoba Adelbert nongrum MLA kanot Shillong constituency lem ya saungot kiwe pat kinongket kam bekentop yoba snarbor lalu uba MT Jamir uba Wilstone so syang bat uba Rich in Business Marwen halor kanongrem bakila le Pyrshah ya ka party. Hagajing tho shauba Adelbert laong ban nakasukos notice kabla ay hakasitare ulber araja arpsan halo kajing don kti ban le Pyrshah ke parti kalpet banya yaki juba pat lasem bahagajaka ban penpau jing susi babe lani semkhia yaki mat playakran penban lasem bakalong kumbayada ai reng bat kamdan kadak ban sem jing suthu na kabanta ki kam ki batmu pentran ya ka parti. Laong bakarukom jubab ya kasukos notice kalam ban syakabapen ijing le Pyrshah ya kinongrem traikam ke parti kaba omla ban priang satya. Kumta hadian ke Jingïaleh jingmut ke parti kalalam bakajing pensai nau ba Adelbert kambiang satya bat kat kum ki kendon bat bor penyat ke parti hapok ke article 3 clause 5 Jong ke constitution ke parti labe seng sipor yu na kebenta laisnem. Kajing tho kala kedo bah kajing sya be seng sipor jog ba Adelbert umla ban bat kanu ka kam ha ka parti umla ban kren mi khmat ya ka parti bat dei ban kiar na ki kam ki bala ban kta ya ka parti ha kajing tho sya ki saungot pat la kedo ba ka parti kam hon ya kajing jawab jongki ya ka show cause notice ha ka bala syam ba ka long kum bayada ai reng bat kam don ka dak ban syem jing su thu ne jing su khya. Laong bakarukom jubab ya ka show cause notice ka lampan ban sya ka bapen I Jingïaleh Pyrshah ya ka baka parti kamla ban priang satya bat kumta kat kum ki kendon bat bor penyat ka parti hapo ka article 3 clause 5 bat article 12 jong ka constitution ka parti yakini saungot labe seng sipor yaki klam debo por henry kat kum ka jing ngobet ka state executive committee ka parti. Kajing tho kala kedo bah kajing syabe seng sipor kimla ban bat yaki nugi kam ha ka parti kimla ban kren mi khmat ya ka parti bat ki dei ban bot yaki kendon ka parti bat kiar na ki kam ki bala ban kta ya ka parti. Habatin pej bah ki kishap ka sharp plus F Ka plus F? hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet Namar kata habat thiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la ai khan diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka khia. Ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus F menta ka sni. Lawan Ra Shafi Lingba ko Office Jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.